haka kerteng upa badu kun badu mensim bakut. Amen. Kajing pule na ko gospel bakut kat kum Matthews kalenong kabaat pulai kat khot kabanengkong hadu bakat ar. Dew Jesu la kren kumne hagi pai ba bat halagi senran. Ki start an bat ki Pharisi kidai ki nong mi bujeli jong Moses. Kumta pidai ban ko ngo bat ban le kat kabaki ong ye pi ban le. Henry wat berthu yaki kam jong ki namar ki ong bat kim le. Ki kenton ki jingkit ki bakhia bat kite ha ing dong jong ki briu makipan kimpen ki wat ya simprek ti la jong ban kit lem ya ki ya kabakile kile tang banyo i ki briu pen kumno ki penyar ya laki pilak teri bat ki penhe ya kirmeng jan jong ki jet ya gejaka ki babhatam ha ki jing khawai bat ki jaka khmat ha ki sinako ki sngo tenan be an ai khuble yaki ha ki jaka yo bat be an khot nong hikai yaki Henry ma phi wat kwa be an khot nong hikai naba phidon tang uwei no hikai bat phi baro khon phi along shi para barwat khot kpa yano ha ka perthai naba don tang uwei ukpa jung phi ubab neng lemne wat sha khot nong yalam naba unong yalam jung phi ulong tang uwei ukris uba kraw tam na phi en long usakri jung phi ya uba pen kraw yalade en pen ren bad ya uba pen ren yalade en pen kraw the gospel jong try a jingero yami ku Chris hakane gospel kabangela sngo menta kaden gawe ke kentin ngan ba taileng kot api kata galong start on ke gine ki start on ki dai kawe na ke kenhun jong ki ju te kum ta gine ki start on ki dai batip ha ya ka an Moses lakhot yaki kinong bishar bat kinong hikai ki pharia ya ka an bat ki pendan kam ha ki jing don kam ha ki jing em ba man ka sngi kai ba dei ban le kai ba ngin nam dei ban le yaki ju ka kot ka ba khoi tam ka dei ka tora ka dei ka an ka kan thup ya ki santali kitab penongkong du jong ka Bible kita gilong ka kitab Genesis, Exodus, Leviticus, Jinghen bat Deuteronomy yaka lasim na gisantuli gikot jong ka jutang barem bat ka pedeng du jong ka baro kadai kishphautli ki hukum jong blai kiju kingen ka an kadai ka ba kentang namar la ai da ublai ha Moses kakan hun ki breu ba penlut ya kapor kabor na kabenta ban pule ban batai ya ka an ki khot ya ki start an te ha kani ki ching pule yo sngoru hakaba Jesu la kan tu ya ki pai ba ki senran ba ki dei ban ko ngu ya ki start an bat ya ki Pharisi nama balai maki gidai kita ba sim haga jaka jo Moses bat hikai pasen syar kumno ban long kita ki start an ban batai ki ladang pule hoi ladang pule na kade ka Bible himla ban su thu shai ba ke kene ki jing bon dai ladang pule na ka Bible RSB ngin chemba ke di start an bat ki Pharisi syah bakin hikai ne syah bikin bishar ya ne no kita syong syua hakisuki jauh Moses tekum tangin lap ya kene naga kitab Exodus kalenong ka bakat pra tekum ta
kini ki Farisi bagi start an kila pendon kam bakla ya kani ke jaka ke syuki ke Moses. Ha kata ke por ha ba Moses ula sneng ula krau ya kipa Israel. Kumjuru ula bisyara ki nadu menstep hadu damit. Tegum tahu Jethro ula iya ula i na kum ta ke jing ke bansawan. Kum ta kan nemla ban long ban bisyara ya barok. Kan sakta ya ke jing ko jing ke aju. Kan sakta ya ki barok namar ba Moses udah tang ubriu kan sakta ya kamer aju. Tegum ta Jethro ula ajing bo de uru ba udah ban thung ken ya kitu giban pe na ka banta ki bam da kia than ka ta nang ta ya ki ba kong santam de Moses udah ban syara ki ban sneng ban krau ya ki ban ag jing ki kai ka ba kong san na ka banta ki pa Israel de bantangin Shem ha ka de ka gospel ka banta ka sngi ha ka ba kumno kini ki Farisi bagi start an kila pendon kambaklah. Darang ipule naka gospel jo Matius kalnong kabasan kat khot khat nyau ha ka ba Jesu laong ngalawan sakani ka pathai ngamwan na ka banta ban penduk pendam ya ka an hande ban penjana ya ka te kumta Moses ulai lai kai ya ki ba Jesu lawan ban penjana ya ka ni ka an ka bala don lepa te kumta Jesu lawan na ka ban sakani ka pathai ban penjanai kumnu penjanai mu Jesu ai pule naga gospel jo Matius kalnong ka bakhan riu khat pra hadu khat khandai kani ken hakabau Jesu ula seng labu la penjanai ula sengnya ka balang nang tau la ai kani ka bor hau Petrus ya ka bor hau Petrus ya ka no ka pop lamap ya ka pop jono lamap ya ka pop jono apensa ka bapen i bau Jesu la ai ka bor hau Moses ha ul ai ka de ka bor hau Petrus udai ukpa ba khoi udai nuk sensyar ba kle do jong ka balang udai ukpa ba khoi benong kong ba banta upo Francis udai ukpa ba khoi aspa andru punriu kum taru kipop nado kata kapor hadu benta bende syaba upo un ai ka no ke jingkai ka bakong san ban penai ka no ka benta ka jingkai ka bakong san jong ka balang kum ta udai syong ha ka syuki jong Moses tiga deken ka ba kabalang ka hikai yang iwe piwai kadang hiar pateng hadu menta bende ha ka jing em jungi ha klimat ka jungi ka benta ha ka ba ubadai upa ba khon upo Francis ba benta udai unembar aspa andu penriu de Jesu kan ulawan jakane ka pathai ban penjana ya ke ka ba ki Farisi ka start an kila pendan kambak la ya kata de Jesu lawan ban penjana kan kane kadang sungne hadu menta bende ha ka ma jungi ha ka balang ka ba Jesu ula seng labu tu Jesu la ongru yaki tu ipai ba bai ka sendran ngim dai ban buat yaki ngi dai ban sengap yaki handai ngim dai ban buat yaki jingle jungki ma balai maki hikai handai maki pat kim em te kum tau Jesu la yaki dadang pulai susu ha ka ne ka juk lendong at pulai ka khot ka ba kham sakman ngin la bau Jesu umayaki hadu nyo se nyo wan upenan kami ka ketien kordet ting badengkong naga gospel jo Matius aufulai de khot khatlai ha ka ba Jesu laong kordet ya gitu baro kiba khang la khang lanti ya kiwai banwan rung sia ka hima beneng nagar khot bakhat san Jesu laong kordet ya gitu baro kibahikai ya kiwei banle snew nile pom khot ban khan riu kordet ya gitu kinang yalam bom tip ai bar kibahikai bakla ya kiwei khot alpulai kordet ya phi kiba asap nile hong penban phile sibon ki pop bare bar phi ben bale ben ya kiwei khon alpusan kordet ya phi ke ba asam phi pen khoi ba phi pen ha breu ya ka dur khmat ba de ki jan hanrei ka do nut ka bas new
ke jong phi ke jung mut jing perkhan ka puson tang ban le kam snake bantu ban le ki kam auria bat kiwe nang tau long ha de khot aphnyo ba apopra ong kordit ya phi ki reu asam philong kum ki jentat ba pushara hap bat hapo pan da kamet ut bar ki eng ki bayam haba pen I kumba phi pau kum ki ba hok hapo pan phi dan da ke jing asam bat ki jing boman ha de khon ba arbo khon dai u jisu la ong kordit ya phi ki asam ko sen po lada philong kum ne ka jing pensitom na ka benta ka ne baro kan hat halor ka ne ka pateng benriu te kumta ka ne ken ki jing kai du jisu lada long ki ki ba asam long ru kum ki hari si ba ka ta ka jisu ki ki ka ni kumta ka ki ja kawan dia kan ni ha ka pateng ka kawan jong ka pateng jungi kum tau jisu ong maki kilai kai ne maki pat kim le jisu shushu la hikai ngi bangi dei ban long ki bas nguret ngi dei ban long ki bas nguret langi pule na gospel jong Lukas kan long badengkong kat khot san pulai jisu la ong ha ka ne ka jing pule yes ngau ba ublei ukan teu ya ki bas nguret ublay kente barbor ya ki basore kumjuru u Yohanes Baptis ulahi kayengi shushu bangi de ban long ki basore na gospel jo Yohanes kalong ka balai kat khot lai phuwei hakaba u Yohanes Baptis ulaong u Jesus Christ unang krau kana kuburam ju u maka mangapan nganang rejusu kani ki jinglong jo Yohanes Baptis kale ka bakta adu kata ya ka jing em gu jong Jesus haka bau jisu haka ulaong lang ba gospel jo Matthews kan long khat wei kat khot ban nyau hadu bakat san u jisu grace ulayro yaun Yohanes Baptis namar kan ki jinglong bas kureju ti komda ublai ulakan tu yang iwe piwe bangi de ban long ki bas kuret de sha bangin penkon in phadin biang sa kendian kan san ngel yo ji hingkai chapang ki ai kita ki start an nang tangi layo ya ki kairu syapang hakaba kumdo kineki harisi ki stan an kila penun kam bakla ya kata ka bojong ki basim jaka haga jaka jong Moses uji supan ulawan ban panjana ulong ngawan jaka ning perthai omban penduk pendam hanai ngalawan ban panjana Matthews san kanyo nang tau labu ya kani penjana labu laseng ya ka kata kadai kabalang kutling na gospel jo Matthews kan riu khat pra hadu khat kandai bar kani kadang hiar pateng hadu menta meni Petrus udai pa bu koi benongkong nong yalam jong kabalang benongkong hani sla pathai bar upo Francis udai numbar aspa hadu penriu pakani shua upo Francis unba tai lene un agi jingkai bakongsan kumta ma u la shong hak suki jong Moses pan ai kini jingkai na benta jong iwe piwe kumjuru kani ki jing pulei hikaya ngi iwe piwei om dei tambangi ni alam dei ni ban im kadangi ngimla ban im ya ka ai ka bangi alam kemudian jisun sama sa tim yangi kumjuru ki weru in sayo ya ka jing tim nakaba nakadawa ngimla ya kata na jisu lo hikaya ngi iwe piwei bangi dei ban long ki basuren mau ublei barbor ukan tiu ya ki to basuren bagi dia ban boru yang jing hikai jo Yohanes Baptis loong haba ulai ekini ki baro na ka benta kana borom jo ulai nang hek nang krau kata kana borom jo u nang tama ulaong mangapat kana gret kani ki jing long ki jong u kalkan tiu sisa ya kata haka bau jisu ulai ro nang ba gospel di Matthews khat wei khat nyo hadu khat san ulai ro Jesus Christ ulai ro ya ki jing long jo Yohanes Baptis ulai alap pa mangiru ngi dei ban bud e kunu sa ju tigamta ublen sakor khu ye phi bro ka buram ha pa
bad hau khun bad hau men sim ba khun kumba kalalong ha ka ba manengkong kumjo menta mad barbor junom la junom amen ko dunut ba khoi tam u Jesu tu is na yengi ko Maria ko nang yarap ke Kristan tu duai na ka benta jungi ha ka teng pa paru khun men sim ba khun amen